Ro itrai sesin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke padan portam ke jong jisu te ha kan ke video ngan batai ke jing phohsniew ke jong iwe na kinong pe YouTube ki jonga kiba iba la phohsniew pi ong ba karta jong pi la he tang ba pi phohsniew ba pi tho exam ba pi pass matric te ke khubor ka ba la da ka de ke wan no ble la da ka de ke wan no ble te ke mot pi la pass hibon ha ki jing tunju te wat man thaj yai le bha yai shakri bha yai imreu ble ngap ha ki ji kai ki ba la hi kai namadon ki brio ki pala im ke ji im ko bha ki phosnem bat ha ba ki la sngo thaj namar ki mi i ke juba sabakin yo ye ke bai nong ki phai din no te ka long ke ek ba sngo si nama ka don ke brio te ka i bha yu ble kala yai sha bha nam tau lok chung ka ubadi setang kendiat bahkan sayok no ega jingkur ku henry ka phai din no te kalong ka ek bas ngosi te ba beli pen i pi pas te omde ba pin pas tang menta to yai pas na ko ke por sha ko ke por ba omde te pi henry ba ro hi ba jupai ye ni channel nga ai man siem bangin long kita ki kristan ki ba pas ba man la ka singin job ba ega jing tunju mau ji su jongi ula de job lot halor ka ding pna kadai stang bangin chu IT lot yela de ha u kadai stang bangin chu ko ngo in le ka mon ka chong u kadai stang ka ta hi nim don kam shu ban le ke ai ru na mong ji su ola de chap tang bangin chu le ka mon ka chong u puli ka bible pentrai kam ruai nim de ban ruai ta hi mane ruai ha ye ru bat kum ta ter te de tang ka ta hi ka pala ban wan ra ka jing kur khu ni te sngotanat ba pi pas la de phohsniew ba fail te kamut pi haban check bhai la de hanrai ba pi phohsniew pi pas te kamut nang pen sngo bhai utrai wat nam pat hun ba pi pas hanrai phin nang yai pas nang perhem wat jule tolot namar teng don ka por pi phohsniew ba pi biang teng phim biang te ai ba phin phohsniew be ka ba best man la ka sngi te ka ta ken kan wan ra ka jing kur khui ka jing im ka jong pi ka ba shalender ru te pila pas matric ha ka ba kinja man sim te phin sa poisa shi ki benta ki ba kham e kan menta namar kini ki khna school da ki la pas e ka matric ki haban late college no late college ki assignment ki ba kham e ki jing kali ru ki kham klan teng ki wan ki jing tunju ki ba klan ki ba phin nam sngu tho kamut ayu ka ni ka jing tunju hadu kan ne bale u ble tunju engi hanrai wat chu khuslai turai ula de job lot halor ka ding phna tang ban chu pen ret tang ban chu IT tang ban chu le ka mon ka jong play ka shin tur jok phi le ban kur khu bai wat ju tim ye nu ru te wat ju pe ki jing roi par thai wat ju snap ki jing roi par thai wat ju pe ki film par thai wat ju ya mai wat ju ya nia ha phi i ki bru ki le bakla kran bai ki rem ki tat jul le re kran bai sneng bai ka jing e duai nam ta ka jong ki ye sa chi bo nam ta ki wei duai khindiat nam ta yal de te ka mot phin nang pas bat ubleon sio ban kur khu ha ka ji em ka job phi mat bat man sim ye ki khon ki tik pateng bariu job phi kan long ko basuk tu ble ka jing suk nang yo ban kur khu philang ba ro ye ro itra Pidon ji kuslai basulan ka kli ne omi snew ha kli mi new li thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no da kidawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban aidawai ka dekhat wei hadu san baje janmet ha sing sai jan na ki benta ki jing tep ki ba kambanya ya kren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar new sau